Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam ka Voice of the People Party henne kasngi ka khatsan tarik unai tung araja abusan kilalet banjungo ba jurep ya ka klau maupat ne ka lau usim badha ka jinglet kilalap ba umau ubala penyeng hakipor baladap ban pelong lau adong ulaja habayekran bikinong thok kobor u presiden rang ba kaseng uba arden basayamot uloong ba ka office jong ka district council hapo ka jingalam jong u komu CM lembat nakalyang ka office jong ka himamelim kilay soy ka sa skular bat minjur ban padlong khlaw adong no ya ka law usim ni ka khlaw maupat ka babaro ki jutip ula benrap ru da ka baong ba ka jingdan jong ni ka khlaw kan dong kum ka jing ai sobha ya kilong din mandien ban penne pensa khnang bakin yo ka jing mentoy hadin habut ula pentip ru bana kalyang ka seng kan sa tho sha ka district council ban pentip ya ka e ka bakila sham bat lap ha ka jing jurep ya ka te ka khlaw ulo ong ru ba ka seng kanum ai la da satya ya ban pendan kam bakla ya ka ne ka khlaw ula kan turu ya ka district council baki de ban pan jing shai na usim halor ka ni ka khlaw na markat kum ka jing yo jing tip jong ka seng kilatip ba ki don ki MLA ki bayo jaka ha ka ni ka khlaw ka seng kan sati benia halor ka ni bat dalile onom ailat satya baki badon ha ka bor kin pendan kam bakla ya ka ni ka khlaw ya tu ka agreement kalau ban perkala dong baka this council baka himamliam jointly can manage can regulate bat dan kam ban penbahate kani kumnu ya kani ni kede belum ka oxygen long su long lara ya kani khlau ki penjot motor sis kan ni ke jengkut mera ha tu ya kani nai mdan su Bakar kum ke jingtip junga dan ki emlir ki bio cakah ni po sam jungni kalau mau pat. Sarang ni no aban aila. Kani kamdei jung nu juno kani kamdei kanong kanti jung nu brismet kani kadai ka jong ka community de. Kani kadai jong ka kita mau kita nak por ni ni pe sem tu mau klairat. Kajing arsat kai thang tang giat la krung la. Kalau kini kisnong di pemarjan kum kamau pat kum gini korfannya kini bencinya kini ben sentrai gini kaklau nomor kadi ke jong community te mende jong nu jono ki balik ala usi kum kata jong jing brom no mau usi ka any income mende ude custodian ngene ni mende u soul honor jong ni kan ai ma mo tu ha ngin hapan sok ngin hapan di suka of the people party hagani ka sngi ilon ban jingo igani ka laumopat ban pet ban jingo nomor hadian ba lapen kala igani ka laumopat kum kalau adong apa kala don ka so scholar ka jingkut apa deng ka district council bat ka himamlim ban penkelano ya kini ka bagiju khot it ka laus im sha ka law adong daga jingthmu ban pene ban pensa ya ni ka khlaw daga jingthmu ban yada ya ka maryang badru ka banlong ka jingkurphu ya ka nong ba shlong bat khamta mi kini ki shnong gi ban marjan de nagalyang ka office jong ka dis council hapok ka jingalam ka jinga kum UCM bat nak kalian ka office jong ka himamalim hapok ka jingalam jong u paem la latho manik sim bomdon show opening jingi hini kapor nilai menjur haringkat ki sakhi ba ngin pelong ye kini ka lamopat kala odong ka banlong ka jingai le se ka sobha ya ki longdin mandin ban pene ban pensa nambang ila panyo e kamariang ka batingen daga jingdon jong ne ka khlaw te menta ka sin iwan ban jo ban pet ya ka kumnu kalong ndege ke basung si kalong abang iwan ha ne ka jaka ni shbun ki mo ki kam ha ne ka khlaw badu ka ba pengo kalong ba wat ya utu mau ubala bu kum utu mau banu sakhi mo ya kata ka sngi ka bangila panpanapat ba namar ya kata ka jingya soy so scholar la ya soy ha ka arpo artrik jong ubanai jemang ubanai me arjar khat saw bat la panpanapat ba
nani officially da ka borok ka office ng dis council ladon ka way ka function hang ni ringkat bat ka himamalim haka ladang ang bakla ka di ka santrik jung June arjar khatsam kalau long siya ka jingilang ka basyongkon ngilayo ka jingkren na kaliang ka dis council ngilayo ka jingkren na kaliang ka himamalim kanu da ka mensim ba kaman ba ngin ya dai ne ka klau banum dan kanu ka jing penjok ni ka klau badru hakata ka jing ya kular hakata ka soskular la ni kata ka agreement ni ka covenant ngila banong mo la donru kata ka jing kren ba yakani ka klau on pentulun on page on kmi lang jointly da ka himam lim ba da ka dis council kumno ban regulate ban thau ki kendon nang ta kumno ban sumar ban sukherika bat kumta terter te ka jingwan ka jing ni ko ban page nakaliang ka party kamtam nakaliang ka jong kum president jo voice of the people party bat kum ka party hi bro ko ka bron ka jing smukhya ya ka jinglong jong ka mei maryang hapo assembly kumno ba ngi hap mo haringkat ka jing penyat pentulun chikmat ya ka jela ni don kamru banum klet ban sumare ka mei maryang namar kamdon jingmot ka jing tei ka behe kamdon jingmot ka jing penruspa e kibriu lada kapoi kapor bangimyo ya kal air ka bakhoj man ring man sem ngimyo e kitulong bangindi kedai namar kata raw ni semua kani ka klau bat ka deru ka bala IT pateng di kilong shwa man shwa ki bala sumar kandong mo kani ka property jong ka community kam dei ka jong ununu rishimen hi te ndre ka sosi ka long mentangi lap bawat ih tahu mau ban bakin tip kilong din man din lani banong saki ya kata si lap shu hang ni kani ka jaka ka bangi pelong ka ba arngi iru ya ka jing maj surok lingbai kani ka klau o nyim persya ka ta karoi ka pandri ato ka discouncil ka tip ne mi kani kidan ru kiwe ki jingtei saudong ini ka khlau ki bajam anta ke kani ka penlengo yang ya kani ka jingle desi ka jong sim lim bat ka ba mentangin hab ban wat jingtip kum ka party na ka discouncil ka tip ne mi kini ki egi jinglong ki jingman lani ki activities mo ki kam ki bajah kani ka khlau namar kum balong na ka party nginum sha da lele em na kani ka khlau kan jot lani kan du no namar ka ni khun nam ta ki longdin mandin ki jingi lada lesi ka dis council bat ka himamalim ki bashimti hadien bangla eno ko museum ki na buddi ni gani ngathai kanum kut kum ni kala di bandon ki banang pen scam pen itnat bat pen bhabriu pen wando ni gani khla ten mar ka takadaw ngashimi gani ka kabu gani ka por ban kharpat ki nong shong snong ki badan hasnda jung gani ka snong ki nong elam snong lagalong ka langkerding lagalong ka maupat lagalong ka gofling lagalong ka maulai baki kinshim ya kani ka klau ban shim ya kata ka jing snolong trai ban sumar ndai ban penjot ndai ban shim kabu ban ya yo jaka ndai ban sumar ban penne ban long kita ki real custodian ban IT pateng ki long din mandin bakin yo ya ka benefits leni ka jimentoy na ni ka klau ki ka snosi bangilap ya kani ka klau kum bagalong tengin pan ya ka jing penshai in tho shika dis council kan pan jing penshai nusim ban jubab ke kini ki jingteng bat ka bakham susi kalong bang yo e ka jingtip na ka khubor ba ka tolong ka tikna baki donru ki MLA ki beyo jaka hang ni hapo law mo pat kabri ka law sim ka bangi lapan kala law adong hakata ka arfa atrik jumang arja khasaw ya ganiru ngin pha tokit na kalyang ka discouncil naw sim lim ka denem ka ta ka jingshisha lada menta phil ayu MLA mut nang ni shkhmat kita ki MLA ki badan ka bor barok kini yo jimentoy kini yo jaka hang ni tengah snow kalau ada ke kamera ini upai pak bangin nomor ban priang iki bakum kini ke jipen kam bakalai ke bor upai pak mata bun yo jakan nong rimyeng ka jwat mo bat ka serta jing im bangin yo siling khot nong rimyeng nem ta hakata ka nong kenti jong ki longdin mandin pinlet manom ban senang ban sam jaka ye kita ki emily kalong ke ke bangim la ban priang ti yaman tahi di sidon tangkat tabanong bat ngindang e bodin bat ni snow ban aingu yu play baling ba ka jwan jong ka voice of the people party ban sinchar po dis council ni don ka jingkamen kum ka party bangila ban pen scam ya ka ege jingtmu ka babha ka bangi don nam ta kilong din ki mandin ke jing te publish bo agreement lada ka dei ba ki wa ban weng ye kata kala dei ban don ka procedure ka babyang lani ka linti ken hapan tho sa ka dis council bat ya kita berong ni hapan tip tendai kumba kalong hi ka to ka agreement ka yeng
Namari ka agreement la sign amdei tang UCM bat UCM dei rangkat ki menteri rangkat ki officer jong ka dis council kum ki saki te bat kum bakalong umtan hiru menu ba ujor leni ba contest baile persya mo ya kata kara happening ka dis council bat ka himamaliam tengi shui kita kishin ba kilong kum ni temo ni namai la nakaliang ka jing kum ka party bat ka dei ka dis council kalong kum ka constitution kadika mandate jong ka dis council kadika responsibility jong ka dis council ban penslur mo kumnu ban pene pensa iki klau gi betap dakata ka konsep lani ka kom perkhat ukhasi ha kom ki law adong ki law kentang nak ta kilong din ki mandin ki jing mo nang ta kumnu shushu ban penslur ya kani ka pi kani ka law adong ka law kentang kidai ki kita ki klau ki balayo ya ka nam mo kilong renown kan haka ri India ban haka keleng ke perthai nang ta laya thu khana ba bhasha phang ka jingdon jingni ki klau tigadei ka kamram jong ka dis council ka ka mandate jong ka ban pentigna badai ban pene ban pensa bat ban nang penbuni ki bokum kini ki klau kum ba kalong manta ndrei ngi bahang ni hi kum ba kalong ka sarkar jala ringkat ba kitu ki badon haka isi ki badai hi haka sarkar jala haka ni ka tembul dep kimdon khindiat ru ka jing sokhya nam ta kamarem kathma ka bakham shir khai meta ka kum nu ban pene pensa e kamar kamen to yu pin ya celebrate ya kata ka world environment day kan men to yu pin keren ya kata ka jingkiu jing ka jala lada pimpek ya kamarem te kamareng ka don kam ya ka jing sumar ka jing sukhya bar haba ki don ki lat ki khep ka bangi ni don kam yen haban pemne kham tam ka sor shlong mata pe ka jing shit mata mo ka shlong mata kami phesu na ga goti habai dei ba ka jing shit ni i ka ni ka jingkla jing kami maryang te ngin shipai kai le ni nang pan sniu te kom ka party nginum simi ka sin jam banang pan sniu dei ban pan ba hatu phi kom ba kalong hi hadin bala pan bana lai rai kai ka jekut kolong bai ki kendon ban sumari kan ka klau kanum dei shu tang ti jong ka himamaliam kalong ringkat ba ka dis council te kai ka bang imenta ka kren shai ba ka batai shai ba kitu ki basan shar hadin ba hadu gini ki shwa ba ka BPP kan kurup ya ka borsan sharang tai ringkat ba ka sarkar ja kimdon ka jingket kli ringkat ba ka himamaliam kanum don kanu kono kabakila hoi ni so thu ki don kita ki jing persang ki jing persang lani kata ka bangi ong ka modus of operandi ka baki persang banwan ra khnang ba kata ka jing thmu ban pene pensa ini ka klau kanum urlong tenrei mo ka jai beri ka don bok kawan ka jing kala ka jing perkhat ju pai ba ka voice of the people party menta ka bat ulakam senshara pot dis council nginum ailat ya kata makani ka dei ka ha pa po ka jing pe ka jing khmi ba ka kamram ka jong ka dis council bat kani kam de ka nong kan ti jong usim de tong ko student kani ka de jong ukhon u hajar te ka de ka kamram na mata jong u badon ha ka bor u ko student ban suma de ni ka klau nam ta ukhon u hajar de ben ya sam me ka ni ka klau ta daw ngin ha ban yang persya ka kum ki longdien mandin kum ka jai beriu kum nongin susha kai ka ban jai kini ki snong bamarjan la ki hun ban sangap ba ka ni ka klau kan ja no mudur no pik ka ban jala de ni ka klau ka ba ki layak tang hendiat mantan no kalau di ka jaka ka ban kalalong omtang ka oxygen long si ka social long la ya thu enga de ki riu rang ba ki ben chikini ki jaka ke ong ba arden ka ni ka klau kam dei tang kata ba piong ka jaka penmi le air ni ka kenja mo ban ai kata kal air ring sim de ka di ka jakaru ka ba dup ya kini ki teng ap ki ba pen khu ya ka social long lagi hajar ki teng ap ki dan hong ni krem ki teng ap ki ban bam ya ka jawan jo ka social long ka ik ban jak social long ka taru ni ben so tho jing ko ajing le ka jing kren ha to por kolong ba ya kani la ban sibun ke kala ban de ke boy ke jaka ka ba kring ki torres kala ban de ke bird sanctuary hadina bot kala ban de ke catchment area ngin thung di dingmen kidan sibun ki jing perkhat ba bahal ada ngi don ke jing thu ba hi to como president jong voice of the people pot hi ngai ba menta ka si haswa bangin ai mangi ke jing tho nakaleng ka dis council kin se i ka khobor na leng jo phi kilap thai khobor te khumba long hi nakaleng ka jing ka party nyen tho mardor marmar ngamot banong siya ka dis council ban pentip ya ka bangi syam bat ngilap mata kasi bat ban ya khon ban pene
ya ka ai kata ka jing angnut ka jing thumu gujoki ya ka jing long kentang jong kani ka klau bat ya ka mo ya ka dor jong kani ka klau nakam ta kilong din ki man din ka jing